Fantasy TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rni, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U Bah Medal Singh Lyngdoh, uba long uwei na ki riewpawkhmat hapoh ka thaiñ Mawkyrwat, ha ka sngi Saitjaiñ jong ka 26 tarik u Nailaber 2022, u la plie paidbah ïa ka madan football ha ka shnong Mawbrei Nongdom, ka shnong kaba don marsyndah bad ka shnong Sngi Mawleng, kaba hap hapoh ka South West Khasi Hills District. Ïa kane ka madan la ïarap ban pyntrei hi da u Bah Medal Singh ha kine ki khyndiat bnai, bad na ka liang jong ka shnong bad ka seng samla shnong ki la pynpaw ïa ka jingsngewkmen bad ïa ka jingsngewnguh halor kane ka jingkloi ka jong u Bah Medal Singh ban pyntrei ïa kane ka madan kaba ki la angnud la slem bha. Ïa kane ka football ka jong ngi, ïa kane ka cricket ka jong ngi, ïa la trei bor bha haduh katta katta ba ïa la pynlut ïa la ka jong ka pisa ki wan. Ba ki la don ruh kata ka mynsiem jong ka jingsngew khia, lane ka mynsiem ka jingsngew kwah ban ïa pynrung lang ïa ka roi ka par, lane ka khia ka shon, ïa kaba ma i i donkam na ka bynta ki paidbah nongshong shnong jong kane ka shnong ka jong ngi. Pdiang sngewbha ïa phi Bah Pep Bah Ip ba phi la wan ban wan ryngkat lang ruh ha kane ka sngi kaba mynta. Ngi sngewsngaiñ, ngi sngewsih kata kata ïa ka jingwan ryngkat lang ka jong phi. Ma ngi kum ka sports baroh kawei, kumjuh kum ka shnong ka thaw, ngi la pdiang sngewbha ïa phi. Ha kaba por kaba mynta ba mynno mynno ki khynnah jong ka shnong ka jong ngi ki la trei bor, khamtam ki jaka ba long lum khong khong ram. Don kiba pan ki kjat. Hynrei mynta ïohi katne ka pynban ka long kaba biang ka kai football. Te ngi wan ruh ba U Blei u ryngkat bad phi, Bah Medal Singh Lyngdoh, ba u ïarap ïa ki por ka jingim jong phi ha kane ka sngi. Nga congratulate ïa kine ki nongkitkam shnong ba la ïoh ban pynurlong ïa kane ka madan jong phi, ïa ba la ïoh ban plie ïa kane ka madan na bynta ban ai ka jingmyntoi na bynta ki khun samla. Ba ngi i ba ki khun samla ha kiba bun ki shnong ki thaw ki ïoh la ki jong ki jong ki madan, ki ïoh la ki jaka ïalehkai. Hynrei hangne hapoh shnong hapoh thaw jong phi kim don tang ka madan ïalehkai. Nga ainguh ïa U Blei Trai Kynrad ba la plie ïa kane ka lad ba phi ruh ha kane ka shnong ha kaba mynta la ïoh ban plie ïa ka madan ba ki ngeit skhem kan long ka jingkyrkhu shibun eh na bynta kine ki khun samla. Ka la don ka por ha kine ki snem kiba la dep, ka la don ka jingkyrpad na ka liang ki nongkitkam shnong. Haba na ka liang jong nga nga la ïoh ban ïaid lynti ïa kane ka shnong. Ka la don ka jingïanoh synñiang ha kane ka shnong jong kane ka dong ka thaiñ shane. Nga la ïoh ban ïa don bynta ha ban ïarap ban ïa ai blanket ha kane ka shnong Sohma hangne. Te na ka liang jong kane ka shnong Nongpeit Nongdom la kyrpad ïa nga ba ka long kaba la sngewbha ban peit lem ïa kane ka shnong jong ngi ruh kumjuh hangne. Ki don ki longkmie ki longkpa ba la noh ka bynta ka ban leit trei ban leit kular, kim ïoh bynta shuh, kim ïoh lad shuh. Te na ka liang jong nga nga sngewtynnat bad nga ainguh ïa U Blei na ka bynta ba u plie ïa nga ka lad ba nga ïoh ban ïa don bynta ha ban ïoh ban ïa ai blanket lang ha ka por lada ngam bakla nga la kumba 30 ïa ngi. Te hadien katto katne por na ka liang jong ki nongkitkam shnong ki la wan ïa kynduh biang ïa nga, bad kumjuh ruh na ka liang jong ki nongpynïaid ki sport jong kane ka shnong Nongpeit Nongdom, ki la wan kynduh ïa nga, ki la buh ka jingkyrpad ïa nga shisien. Te Bah Pep, lada long kaba lah, sngewbha ban ïarap lem ïa ngi na ka bynta kane ka madan hangne. Nga la pyrkhat na ka liang jong nga, nga lehse balei kumta. Balei nga la pyrkhat, nga la pyrkhat, nga la kham ai kumno kumta. Namar ba long kumno kumta kane ka madan kum lah ban don madan kat ka shnong Nongpeit Nongdom. Namar ba ka shnong Nongpeit Nongdom khmat seh. Hynrei haba nga la pyrkhat, nga la puson, ngam dei ban thew ïa ka jing, hynrei nga la pyrkhat, nga la puson. Ba long ba kumno kumta, ka dei nga ban ïoh ban don bynta na bynta ban ïoh ïa kane ka madan hangne. Nga sngewtynnat, nga sngewkmen ha kane ka por ba nga la ïoh ban ïa don bynta hangne, ba nga la ïoh ban clear ïa kane ka madan mynta. Bad ngi la ïohi ka jingïalehkai jong ki samla ha kane ka janmiet. Kiba ka long ki samla shynrang, ki samla kynthei ban sa ïoh ban ïashim bynta na bynta kane ka football ha kane ka janmiet. Ka long ka jingkyrkhu, ka jingkyrkhu ba khraw shisha. Ka long ka jingkmen lehse na bynta ki longkmie ki longkpa hangne na bynta kane ka madan bad nga trai ngan leh eh tang mynta ban ïoh ïa ka kai football ne ïa ka kai squad. Nga trai kan sa ïoh ban ïoh pyndonkam ha kiwei pat ki bynta. Lehse haba don ki jingïalam, haba don ki jingseng, kan long ka jingmyntoi na ka bynta ka thaiñ, bad na ka bynta ka shnong. Ïa ka liang jong nga, nga buh ka jingkyrpad ïa phi ha khmat kine ki nongkitkam shnong bad kumjuh ki samla ba don hangne, ba phin ïa pyndonkam hok ïa kane ka madan, khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa phi, phin ïa sumar khuid, phin ïa leh khuid, khnang kan long ka jingmyntoi jong phi hi la seng la shisngi. Ka mynsiem jong nga ka dap da ka jingsngewsih ban kata ba ngin ïa don ma phi ha kane ka